Ka Ribhoy Superstar balapenya da ka LS Imli Production. Ha ka jinges no aktilang bat ka National People Youth Front ne ka NPYF jong ka jala. Menta ka singi ka artarik no pra. Lingbakin nong penya jong ka. Kila penlong da ka jingya lang balengkot ha ka sinong kuinain nong ladaw. Ban yamir jingmut habeadei bat ka jing penlong ya ka Grand Final jong ka Ribhoy Superstar. Ha bakran syakilat pathai khubor lengbakin nong penya jong ka Ribhoy Superstar kila pentip baya ka Grand Final jong ka tika rensan penisap kan long ha ka khatsau tarik no pra ka ban long ha CFC Balawan College ka badan ha umsning Ribhoy District. Bat kila kerpat ru yaki pat ba nong syong snong bakin wan banya saki ha ka tega singi kaban long ru kum ka dak ka jing ai mensim bat ka jing kershan yaki kun samla don sap ka them Ribhoy. Di mentasi nak kalian ka Ribhoy Superstar ani asli apa senang kuina ini peluang ibu ga jingi kedua lang nak taki alpungut kiba poin final jong ka Ribhoy Superstar ka jingi ya kedua jongi mentasi kalau kundo bangin ya discuss bangin ya pembaik nak kita kasi kebasalong ka grand final jong ka Ribhoy Superstar kasau tarik mentau benai Desember apa CFC Hall Muslim. Te kejingi kedua jungi kalong ba nakalang jungi kinopinian. Ikat kino simenta ba kinlong giba lapun krep ha. Nama ba teng kidan kemba hakilas show ma lada kidan giba semlam perform ha kidan bang nyai da ba bunkam syata jadi syata jenis tai. Te nakalang jungi nila ya kuasiki ba subhaba aba kila poi so final kilong di kinong job ma begitu belong kiba krep ha kinleb ha no shi penta kinong kiba kanang ba kibawan ban pek kin smuhun ba kiki ba sementa but nila ya discuss ba kapor ba kin poi no shi penta kan long bi ar beje ka program jungi ka sedang live beje nak kalian ini kumba nilai pentet ngadu bastang untuk audition ba kani ke show ke jungi kali Ribhoy Superstar show kamdon kanu ka voting leni ka coupon system ke decision ka ba kinong job kilong kalong ba direct ka arai jong ki judge nama ba kumba nuksa kumba ngile football ma abang ngile football ngimla akan batai mano hamadan hi ka decision ka debi referee linesman kumjo hakani ka show jungi ru manga ru ba organize ini program ngimla man ong kumno hak tigas ni but ke ka ba kinong job kalong ka shong mai ti jong ki judge namar ba ka shong mai perform chung ki ting don banang ha balwai ban shat re hak tigas ni nakadaw ba ukran practice ba kidan ki miss hasyat ande timing kilai hang ni ang tai te dada ki bakla kamat ba kata ki bakla ki George keladan kila pempek te ngakarpat ya ki pai ba khamtam kadong kathan ni bhai ba kumju ri khasi hi ba khan ba ki yawan lam ban island ke chukasam na kamta kino subenta hakate gasni lada ke jingwan ke chungpi kan ai mesiem khamtam ki no subenta khamtam lai kitu ki parasdom ki paramajan ki bahaya sam jok tu ki noshimanta ba kinwan lam basnan ban IMC ki lada ka jiwan ju ki noshimanta ki dang la shu kumno ban yo MCM ban lem ha shu ha te si te na kalyang jungi ki kerpati pi na kalyang ka LS Imli Production ni lai collaborator bat ka NPYF state ni request ya pi ki bai ba jong kadong kathan subha baniwan lam banya support bani kachan lam hak tegesni nama ba hak tegesni kindan shibun na kalyang ki klur na film kinop mi film na pori khasi kin sawan lam ba kumju kinolwai ki ba pau na kadong kathan ni bhai ki sadon lam ba kumju hadien jong ti program na kalyang kindan ka DJ mo hadien balakut ka program kadang ka DJ ki bakwa baniwan lam hak tegesni bani IMC ya kinoshi mata na kamta ka fana disebut ti halor jong ka program kumba nakaliang jong ka LS Imli Production kumjo nakaliang jong ibaro hi kinong panya jong ka program kumba ikerpat sidi pai ba bakin yawan ban pensingan
ban ya snok tilang ane ban saki dalam jong ki kman ya sap kapong jong ki kun samla jong kadong kathan jong ha Riboy district dia kum kadak kajing kershan ni kerpat na banta jong ki pajba ki bawan sakane ka program ba pinyarap ban ai tang i bairung iba ngilapan baik na kalyang jong san phau tengka kani ka bairung na banta ban ya ki pajba ki bawan sakane ka program namar kum ba pitip bat ngitip ba kani ka program kam dai ka program ka ba ni le ada ki vote system na ki voting system ban tiet da ki vote dia ngimdan kana kono kajing mi na kane ka program ka bingile tetang ka idak iban kersyang kum kajing ai masim yang ka organizing committee bangin nang la syuk ban penmi hagwe pat kipor ban ailat iron san yang kini kun samla jong kadong bat kathan Riboy jingi ka bangitip ba ka sap ka bakarpang iruspa ba hapo Riboy idon la lagi jong kisap jong kun samla ki jongi dia kumta kajing idon manta lang ka jong ki kalong kajing ai masim yang i bat ia kadang kathan ka jumi hi borok koi kata kada cekerpat na kalian sunga kum wei nong besar hakane ka program hakane ka rensan ka pengiran menta di kermen mengin skenduk lang bat hi ha ketika khatsau terik ha kapor lai baje di hangtang in skenduk lang bat hi ngin saya kemen lang bat ngin sakit lang ya kasap ka pong jong ki kun samla ka jong publish